Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam ta kasngi. Ka sorkar jungkari Israel kala menjuri ya ka jingtmu ka bakongsan, bat ka bahe bha ban pendap ya ka aliya ne ka jingwan buhai Shnong, jong ki jat bin riu benai menashe, syakathan chatai lammi ngi jungkari India, ong ka Jewish Agency for Israel. Kani karai bakongsan kanwan ra kumbasan hajar praspa ngut ki briew she Israel, ha usnem hajar laipong. Kentup ya kishi hajar arspa ngut ki belada menjur banwanra ha usnem hajar arfnriu kalaong. Kani kanong kasin kabaning kong baga Jewish Agency kanwanra biang yala ki jong ki briew badainari Israel ki belada buhai Shnong sya ki weipat ki benta jong ki ri ka perthei. La antat bagatei ka jingtmu kandon kam ya kamang tingka kabakerpang kabalong kandai po million ban siu ya kabailing sun jong kini kinongwan buhai Shnong. Ki yeng ki jing hikai Hebrew bat ki wei ki jing mentoi bakerpang. Ya kanela ra sya ka kinhun menteri da menteri katanat Immigration and Integration u offer software ka kinhun jung ki rabi ki batbet kala banet sya India ha kisngi banwan. Kandai ka kinhun ka bahe tam ka balapha nadu menta bat ka baningkong ha kishis nem tam. Ka kinhun kanyak ren bat ka benta baningkong jung ka imlang salang kumbalai hajar ngut ki benai menashe ki badon ki bahayeng hasem baningkong ha Israel la ong ka jing pinna. Ya kani karukom traikam on penya daga de Jewish Agency ha ka jingya trailang bat ka rabi bahakli du ka bor pin kalanyam. Katanat jung ka aliya bat ka jing pinya so katanat jung ka jing bun briew bat ka jingwan buhai Shnong. Katanat jung ki kambari bat ki wei ki tanat sorkar. Kane karai jong ka sorkar ka pin ya ka jingkit kri lang jong kari Israel bat ka de Jewish Agency na ka benta ka jing persang jong kari. Ka ba pin shong nongrim ha ki jinglong ka jing yadon benta ba jaliu jongi ha ka jingtmu jing pin kre jingkit bat jingshim ka long ka phang pedeng ban pintikna ya ka jingjom jong kane ka jingtmu lo ong katnan. Ki ladon ki jing yatainya ki ba jurbha ha ka jinglong jiu jong ki benai menashe ha kipor Bala dem, Henry ha usnem hajar san, Henry rangba jongga jat benriu, sephardi ha katakapor urabi, shlomo amar, ula ithu ya kikum, kikun, kiksiu barka Israel kabala plilat, ya ka jingwan buhai Shnong jongki sya Israel. Ka jat benriu ka kamba kadaina ka jat benriu menashe, ka wei na kishipau jat benriu bala syabe sya Azria, kumba hajar news pa asnem mensha. Kumba hajar sanspa ngut ki dekhot jengka imlang salang kila don pa Israel. Bar kilat pathai khobor jengkari Israel ki ong babon na ki samla jongka ki trei ha ki kenhun ya le kai jengki sipai Israel. Ka Jewish Agency ka de ka seng ka badon ha Israel ka bay trei lang ban pinklan ya ka Israel ba de ka jat ben riujiu ha kaleng ka perthei da ka ba kentiu ya ka aliya kum ka nongrim ba kongsan.